U thok ïa ka lok, hynrei tang ka lok kaba ïarap ïa u ha ka por ba u ïakynduh jingeh. U Donald u dei u khun Swed. Naduh dang khynnah, ka kmie bad u kpa ki la khlad noh ha ka pyrthei. U Donald u sah bad ki bahaïing hasem. Ki bahaïing jong u Donald ki sumar ïa u, hynrei ki khlem phah skul namar ki dei kiba duk. Ynda u Donald u la rangbah, une u samla u la poi ïathoh bad ka Annie. U Donald u wan ïalam noh ïa ka lok jong u ha ïing la jong. U Donald um don kam don jam, u jynjar bha ban ïoh pisa. Lada u leit bylla, teng teng ka biang, teng teng um ïoh jingbylla. U Donald u khuslai bha, kumno ban pyndap ha ïing ha sem. Ha kawei ka sngi, katba u Donald u dang shongkai, la wan ka jingpyrkhat ha u, ba un leit panram noh ha uwei u briew uba dei u nongairam ha shnong ha thaw. U Donald u leit shim ram noh ha uta u briew 1 lak tyngka, ban seng dukan ha shnong la jong. U nongairam u ai 1 lak tyngka ïa u Donald, ryngkat u hap ban siew de bad ka sut man la u bnai. Ka lok jong u Donald kam tip ei ei shaphang ka jingleit shim ram jong u. Ynda u Donald u la ïoh pisa na uta u para shnong, u la plie da ka dukan kaba heh, u pyndap ïa ki mar ki mata, bad u la sdang ban shong dukan man la ka sngi. Hadien shi bnai, u Donald u lah bha ban pynïaid ïa ki mar kiba don ha dukan jong u. U Donald u lah ban siew ïa ka bai sut ha uta u para shnong man la u bnai, namar ka dukan jong u ka ïaid bha. Katba dang ïaid ki sngi ki por, ka dukan jong u Donald kam lah die shuh, namar ba la bun palat ki dukan ha shnong. U Donald um lah wat ban pynmih ïa ka bai dukan, ka bai sut jong ka ram um lah shuh ban siew. U Donald um banse, u hap khang noh ïa ka dukan jong u. Hadien shi snem, ka sut ba shim ram u Donald ha u para shnong, ka la poi haduh 1 lak. Ka ram bad ka sut ka la ïaryngkat. U Donald katno u khuslai namar ba um ïoh pisa hangno hangno. Ha kawei ka sngi, u para shnong ba ai ram ïa u Donald u la wan pan pisa ïa u. U Donald u hap ban shu ïakren da ka ktien ïa u nongairam ba un ïaishah lem ïa u shipor, namar ba um don jingbylla. Ha kata ka sngi, u nongairam u dang shah ban shu ïakren tang da ka ktien. Hadien 6 bnai, u nongairam u leit pan biang ïa ka pisa la jong ha u Donald ba un ai noh. U Donald um pat don ban ai ïa ka pisa ba u la shim ram ha u para shnong. U nongairam um shah shuh ban shu ïakren tang da ka ktien ïa u Donald, u la bitar ïa u. Ha ka sngi kaba bud, katba u Donald u dang don ha jaka bylla, u nongairam u wan ha jaka bylla jong u, u wan ïalam de ïa ki paralok jong u, bad ki la byrngem ïa u Donald ba u dei ban siew noh ïa ka ram kaba u la shim. Ynda u Donald u la wan ha ïing, ka Annie ka i khuslai bha ïa u lok. Ka lok jong u ka la kylli ïa u Donald, balei phi i khuslai katne katne? U Donald um ïathuh ei ei ïa ka lok, u tim kylla ïa ka, namar ba u la kulmar khlieh na ka bynta ka ram kaba u la leit shim ïa u para shnong. U Donald u leit apply noh da ka loan namar u mut ban siew noh ïa kata ka ram jong u para shnong. Hynrei u khlem ïoh loan namar u dei u briew u bym don jingmih na ei na ei. U Donald katno u sngewsih, da ei un siew ïa ka ram kaba u la shim ha u para shnong. Ka lok jong u ka la isynei ïa u Donald, wat la u khlem ïathuh ïa ka ba u la leit shim ram. Hynrei ka Annie ka tip ïa ka jingleit pan ram jong u ha ki para shnong namar ki ïathuh ïa ka. Ka Annie ka phone ïa ka kmie la jong, bad ka la ïathuh lut ïa ki daw baroh ha ka kmie. Ka Annie ka kyrpad ïa ka kmie ba kan pyndie noh ïa ka jaka ba la ai da ka kmie ha ki snem ba la dep. Hadien shi taïew, u nongairam u wan ha ïing jong u Donald, ryngkat bad ki paralok jong u. Ki thmu ban shoh ban dat ïa u Donald lada um siew noh ïa ka pisa kaba u la wan pan hi. Ka Annie ka la ong ïa u nongairam, wat ktah kti ïa u lok jong nga, ap khyndiat. Ka lok jong u Donald ka leit shim ïa ka pisa ha duli haduh 2 lak tam, ka ai ha uta u briew uba ai ram ïa u lok jong ka. U Donald u sah ha jinglyngngoh, naei ka lok jong nga ka ïoh pisa. U nongairam u shim ïa ka pisa la jong ha ka lok jong u Donald, bad u leit noh, ryngkat bad ki paralok jong u. Tang shu leit kine ki briew, u Donald u la kylli ïa ka lok, naei phi ïoh pisa haduh 2 lak, mano ba ai ïa phi? Ka Annie ka la ïathuh ïa u lok ba ka la dep die ïa ka jaka ba ai ka kmie. U Donald katno u sngewnguh ïa ka jingïarap jong ka lok. Naduh kata ka sngi, u Donald um ju mlien shuh ban leit pan ram ïano ïano, namar ba um lah siew shuh, katno u shem jingeh ban ïaid ban ïeng. Bad ka long ka jinghikai ïa u ba un ym mlien shuh ban leit shim ram lada khlem ka jingmih kaba biang. Lada phi sngewtynnat, sngewbha like, share bad subscribe ka channel bad sa comment.